Ka jing kuble iet haga kerteng ka jong u Jesus Christ ka kubor ka bawan syapi haga de ka Manna ka de syapang ka jingmyntoi na ki jingeh. Kum ki banget habangi mat ke jingeh ngi yo pen ban ye ke jingmyntoi. Ia ke jing san makan jam mesim, ia ke jing sngau tu aga lenti jong ke jing yai bau try. But ia kata kabor, but syakri ke jingai ke beskam. Ia ke neon pensyong no rim na ka city jo Jacob ka lenong banengkong kat kot ka ba ar hadu ka ba pra. La ia tu ang ni bahaba ubriu jong ke jingai. Haba mapi kum uriu ngai ne ka riu ngai. Haba pimat aga jingten ju, haba pimat aga jing pensyoi, haba pimat aga jingeh, haba pimat aga jingele jong ka jingem. To pinyo ya ka jingkamen sudah. What are the tin? What shifting? What ong blay umap shu yanga? Lane blay la ino yanga. What nyo bagata kan long ka jing sngu si yapi. Henry to pin kamen. Lato ang ni ko ong ko para banget jonga haba piha bagi jing tenju babun jat haba pitip bagata ka perang ye ke jing jo pi ka penlong ye ke jing Aisha pi ka jingmyntoi ka ba mi na ka ta ka jing tenju kalong ba uriu ngai u exercise ya ka jing Aisha bar ka ta ka jing Aisha kan ai ye ka jing trei ka ba janai ha ka jing im jo briu Kong kumni ham andrei kan ke jing Aisha tu ai kan yo ke jing trei bajanai ba pin yo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bam duna ha ka ege ru hang yo I ba ke jingmyntoi na ka te ka jinge bat ki jingele ke jing tenju ka bangi kendu kalong ka penlong yangi ki ba Aisha ba ka ta ka jing Aisha ka penjanai yangi janai yang ni kamot ka penjanai ke jinget jongi hau blai Kemudian beriu berskem, beriu bayang skem, haga daga jinget, unang skem susu. Bat om tanggata, unang la susu ban job, ban yale, yo I ke ketibaran boru blay, yo I daga jinget. Bagi taki jing tenju, bagi wan, pen ban ki sandur yo beriu, bau beriu poi si ke jing janai. Bat baka taka jing janai jing kanom dunai esu, kemudian ulang riu ngai uberskem. Riu ngai bersisha. But om tang yala din re ula ban hikailem yeki weiru. Ula ban pen I ban aimen sim yeki weiru. Ba leng ba kata ka jing ka ba ujob bat ke jing yale ka ba ujob. Ka penlong yeki weiru bakin yo I ka nuksa ka ba scam bat ru ba ula ru ban yalam lem yeki weipan. Hang ni ka tekot ka ba boot ka ong sa ka weipat ka pang ka ba don kam ka long. Baladau no ru na pi uduna ka jing start to un pan no blay uba ai kelu ya baro bat ubam kenno ben te on ai ya kata hey pan ya ka jing start no blay ke ba pin rai ke ba pin shim ya kata ka jing rai lane ka plan lane ka jing em ba man ka sngi lane ha ki jing pule lane ha ki jing peniai kam lane ha ka jing sneng jing penbet lane ha kata ka jing yalam jopi kum ki nong yalam ki kmi ki kpa ki samla ki long kmi ki nong shorai balang bat ki nong senshar ha ki imlang salang Piduna ka jing start pan no try. Un ai ka lu ye pi de ka jing start. Ka jing start bangin tip ye ka babha ba ka basniu. Ka jing start bangin tip ka de ka manu blay bat ka manu syaitan. Ka jing start bangin tip ba ka manu briu ne ka man jo blay. Kini kilong ki berdon kame ban pen ye per. La ka de no blay, la ka de no syaitan, la ka de no briu shibet. Kini rap ye ngi ban ai ka jing start. Habangi bishar, leningi shim yano nagarai, ngidan kami kajing start banom rai bakla. Habangi penlong ya kano kajing shim rai, ya kaban le ikano no kakam, ngidan kami kajing start. Nang taga Bible kaya tu, Henry to un pan na kajingat. Pan na kajingat, klem da artatin ruem. Namaru tau bersengau artatin ulang ken kum kajing at pelung kaduriau ya kabala be dagal bat pensyat kenting. Kajing ya tu pat ang ni kababut kalong
But what nom artetin ya ke kaba pipan no blay. What artetin ya ka kaba pingat ya ka tin no blay. What artetin ya ka jingeh jopi. What artetin ya ke kaba pilale kar kum ka tin no blay. What artetin haba pi duai. Namala da pi artetin haba pi duai le ne pile shaw blay. Kalong kum ka jingat palung ka duriaw. Kaba be dagal air bat kaba pensat kenting. Kampoy shano ru. Wat nom long ki briu ki ba pensat kenting. Da ki jing hikai ki ba bakla. Da ki jing jia ki ba saudong jopi. Da ki kubor jong ki briu. Da ki ta ki rumors. Lene ki kubor ki ba meet na nena time. Baro ki ban pensat kenting ya PM. Long ka briu ba scam. Namar wat ai ba tau briu ba mut ba unyo adiang no try. Briu ba adatin unom yo adiang no try. Umla ban pediang, umla ban ngej, umla ban pan, umla ban iyo. Namar u artatin. Ka jingkot agan ka por kalong bapin long ki ba ngej how try. Namar day dak jingej la pen sngo ba yo try. Bau tau ba ngej bau bleu don baru ainong ya u. Ubriu basen drop men sim ubam ne agalenti jong u. Utau ba artatin udeu basen drop men sim. Agaktin prengong double minded. Briu ba artatin ba ki jingmut ubam ne haju ubam scam hagaktin ublay ubam scam ya kata ka balahikai bala penbet yo bar ubam don kata ka nongrim ka ba scam komta umne agalenti iba kom kita kinom la ban yo jingmyntoi na kita ka jingeh kinom la ban ngai ike ka ba day ban ngai te komta ka ji kai ni ka pon kolong ka jingmyntoi na ki jingeh ki bangi kendu ka wanra ya ka jingkemen ka bangi wanra ka jing yasha ka wanra ru ya ka jing start ka wanra ru ya ka jingeh bar ka wanra ru ya ka jing scam jo ka jingeh bar ki ni kin pen mi ki so ki batiang ha ka jingem jo pi bat ha ka jing shaman sim ka bajanai blain karku ha ka ne ka por wala pi mat ki jingeh tu ngap ini ka tinu blay bat tu yang scam ka jingmyntoi kan long ya pi tongin duai a blay nga duai kerteng jisu na ka benta ka jing yai ne ka jome haba ki briu jome ki mat ka jingeh ki nyau ka jing kamen sudah kan long ka jingmyntoi ya ki na markin san ha ka jinglong ka jaman sim klem da paidino bat bakin yo pat ya kata ka jingkar ku ka babam jukot blay nga tuai babaro yo sngaw ni ka tin jome kin long balakar ku kinam sakut aga jingeh andre kin ya shaprang ha ka kerteng do jisu nga duai nga pan amen.